paralok, ha kaba nyngkong ha ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat u la pynshah ïa phi bad kumjuh ruh ïa ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te ngim nang shuh ban ong kumno kumno hi ruh, hooid na ka liang ka jong ngi ngim batai stad bad ngim don hok hi ruh ban kren ei ei. Hynrei kane ka jingleit ka jong ngi ruh ka dei ka jingphone hi ma ki bad ngim don kano kano ka jingkren sniew ïano ïano, hynrei ngi leit ban sngap ïa kita kiei kiba kine ki shem ha kane ka kynti ba khyllipmat kaba mynta ban lehse na ka liang ka jong ngi kiba la heh kiba la san, lada ngin shu ïeh kumne lada ngim leh ei, lehse kan poi ruh, lehse kan jia ruh kano kano kaba sngewsih na bynta ka jong ki. Bad ynda phi la dep ban peit ïa kane ka video sa bishar ïa ma phi paidbah, ngi da pang ngi da kthang sha ka mynsiem haduh katta katta bad ngim nang shuh ban ong kumno kumno hi ruh namar ha kine ki sngi kita ki jingshem pap, kita ki jingshem jynjar, ka jingshem khlah, kita ki jingjia kiba laiphew jait kiba har rukom kiba wan jia ïa ki ïing ki sem jong ki para Khasi ki jong ngi, ngim lah shuh ban shemphang bad ngim lah shuh ban mutdur, ngi hap ban shu aiti beit ïa U Blei bad ngeit ba U Blei un leh kaba bha tam na bynta kine kiba phin sa ïohi ha kane ka kynti khyllipmat kaba mynta. Te paralok, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Khublei. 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 Da katu kawei, da katu kawei kein. Ha, da katu, da katu. Khublei. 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 Te bah ha kaba nyngkong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ba u la pynïakynduh ïa ngi bad kine ki khun kiba ïeit ki jong phi. Te ngi dap sha da ka mynsiem jong ka jingsngewsynei. Tang hadien ba ngi la ïohsngew ïa kaei kaba wan jia ïa ka longïing longsem ka jong phi. Ha ryngkat ine i khun iba katno bnai ine? Ni snem 2. Ha? Snem 2 bnai. Tang shi snem 2 bnai. Te bah ngeit ba kane ka jingwan ka jong ngi ym ba ma ngi ngin batai, hynrei ma phi phin batai ïa kaei kaba long, ïa kaei kaba jia ïa phi ha ryngkat bad kine ki khun. Te bah to sa shu ïathuh phi ïa ngi ïa kita ki jingshem jynjar ki jong phi. Ai, jynjar la. Palat jynjar haduh khun kti ruh hap rei, hap sumar la jong lynga khlem trei nangta. Ka bam. Katno ngut ki khun baroh? Phra. Phra ngut? Te i lok phi pat shano? I lok la bud kpa sa. Ha? La bud kpa. Oh, la ïoh briew duwei? La ïoh pat duwei. Te kum kine khun baroh phi ri phi? Katno ngut kine? Hangne hynñiew, phra bylla kawei. Ba katno snem da ba la bylla? 13. 13 snem. Oh. I la slem da ba la ïoh briew? Katei kmie? La slem. Ine dang don katno bnai mynta? Ine 1 snem 2 bnai. Te phi ïoh bam ïoh dih kumno, mano ba bylla, mano ba sngi, haba ne khyllung kumne? Bylla te khon te. Te phi pat? Da dap bnai, dap bnai, da bylla te khon. Ngan la jong khlem trei shu bah tang ine i khon. Phi ruh ym lah trei shuh? Balei? Ba lait syngkai. Oh, la lait syngkai. Tang ban leit sha shnong mynta shuh. Kata ka jingjar, ka jingplat kane. Khaw shu ai ruh 1 kilo, 2 kilo nanor, 2 kilo nanor. Shu ïoh bam i. Te ïoh khaw ïoh sit ra. Ani, pap hin. Jar. Nga shu chom wan man sngi. Te kano ai bam plie khun, plie kti. Chung shu jam man sngi. Nga kham lah ban ïan, kham lah ban ïa ruh. Phi ong kumno ba man ka sngi phi ïam beit? Chwa mat man sngi jar sim. Phi dei kur phi dei jait ïa u? Nga Mukhim. Jait Mukhim. Kine ki khun? Jait Bamon. Jait Bamon. Te u khaw ha ïing ha sem ïa don hi mynta? Don ra. Don ra. Shu ai, shane shu wah shane ïang pat khaw shu ai 1 kilo, 2 kilo, 1 kilo, 2 kilo. Shu ïoh bam i khon. Poi khun ni chau man. Jingsih jingsynjar. Ba palat ngam lah shuh ban batai, ngam lah shuh ban ong. Jingsngewriam la jong ruh. Jingpang jingshitom, ban pang ban shitom. Jingsngewsih jingsngewsih ngam long shuh, ngam long shuh. Te na kaei ka daw pat kaba pynlong ïa phi, phi phone ïa ngi pat? Nga kwah ong da shu paidbah ban ai ban ïoh pynlong jingduwai ban ïoh pyntngen ïa u mynsiem jong nga. Kwah da ne ar ngut lai ngut ne barit te ngan ri la jong. Kumno phi ong? Ne ba kham heh ma ong phah ri ruh bro de ba ri de ïam ba tre. Te ne barit te in ri la jong nga. La katno bnai phi shong ba ha ïing mynta? Mynta la ar bnai, lai bnai. Em, ba shu bah khun mynta la katno? Ba shisnem tam. Ba bah khun bai. La tu shu bnai kane bah. Shu rei nga ka cha ka khaw ïoh ra. Nga shu tyllit beit ïa ne khaw ba khaw dkhar. Tyllit beit ha klat popling. Tyllit beit ha pam beit arsien sien sngi. Dang saw bnai, dang saw bnai phi ri hi. Saw bnai ri hi. Ne katno snem ba heh ne ong? Ne 12. Te wei. Kchu 12. Twin na. Oh, di twin. Te ne bud sha kine kynthei. Bud kynthei. Bud sha kine kiwei. Bud sha kane. Sha kane. Sine. Tu. Sine. Tu maro char maro susat. La jong la riap la khih ïa. Mano shait peit ne para? Peit nga man sngi. Em ne khlung shait peit. Kine ki ïa leit skul ki ïa leit na? Ïoh shu ra du pang nga ïoh leit skul shu ra khon. Te baroh shi baroh. Shuwa ba nang shait nga te baroh leit skul. Ta shitom nga te leit skul shu ra, ïoh shu ra. Phi ri hi marwei kat kane ki khun long kumno? Tip shu. Da ïap la im, ïap lang im lang. Bang se shu ïa nga. La ngat te ba pot ke ba. La sat kthang. Ngam se shu ngam ri khon te. Da ïap lang ryngkat khon. Ka mut ba bylla ha ïing dei tang une u bah bad ta ka. Dei tang wei, chung ne ai wei spah. Sino sngi. Bah. Ïathuh ïa ba bah phi leh aïu man ka sngi? Nga shong ïing ïa sablar. Ha? Shong ïing. Shong ïing. Oh, sngewsih. Balei sngewsih te ïathuh ïa ba bah? Sngewsih sdei pra. Ha? Sdei pun pra. Sdei pun ki para. I mei la phet la slem? La slem bah. Ngi ju Thi pra khynnah am ne. Khaw ruh em ba ki para marjan kilo kilo tai ju bam. Dam ai para marjan ïoh khaw re. Phi leh aïu man ka sngi? Nga leh rap. Ha? Nga leh rap ka sngi. Phi leh trei? Brei para. Ha? Sdei para. Mano ba sha ai bam ine para? Ai pa i. Ai pa i. Phi la slem ba skul? La slem. Slem. Ada bam jan mynta? Ada. Ada. Tang nong khaw nong khaw nong ban shet? Don ra. Don ra. Ki sopti ki jaiñ ïa phi don hi? Don ra. Ha? Supan, stu supan ki wiak lei, wiak lei te jaiñ ïa te klur ra. Une klur ra sopti ra. Une sopti klur sa ki briew. Supan a ki briew ïa ba ai. Mesti at lei, lai lei, tu at lei lei. Tlun ni no. Ka mut ki tang ki jaiñ ki nep ruh kine khun don ra. Don ra. Hap shu khrong na ïing bro. Hap shu pan na ïing bro, ai bro. Ïoh ai bro te sha. Phi ong ne khlung ruh don sopti ra? Don ra. Tang ne shi symphong? Kane shu pan bro kane. Oh, tang kine hi? Tang kane hi ïoh bro ra. Kynthei ong ne? Kynthei. Ani pap hi. Kumno i khlung i shu heh shu san ba ri ma phi hi? Ri nga la tu saw bni. Phi shu ai bada ka? Shu ai tang kane um cha ba shet la chong pyntlip klat ha pling shu ai bam man sngi. Ba. Eh ba. Balei phi ïam? Ba. Ïathuh ïa ba balei ba ïam. Ha? Ha? Sngewsih. Bah, phi ïam na phin ne? Phin ne, bah, phai ne? Phai ne? Bah, phin ne? Sngewsih mynsiem. Leh kumno ma nang shu, ma nang shu ma trei ta chong. Shu shu peit shu shu ïam. Leh kumno nang shu te man shu ra. Bla sngi man shu. Peit khon chong mat man sngi. Nonon ai bam, nonon ïoh bam ïoh dih khon. Te phi thiah, phi thiah hi pat. Thiah ne. Phi thiah lang baroh beit. Thiah lang beit baroh shu. Baroh phra ngut khyndai ngut phi thiah. Thiah lang ne. Ka ïing ruh, shi ka ïing ruh, ka ïing bro, o ka ïing bro. Shong sa ne. O ka, kane kam dei ïing phi? Dei ra. Phim don ïing ra? Don ïing ra. Shong sa. Phi sa wai ne? Wai ra shu ai, shu ai i te ka para kdu. O ïing jong Midu. O, te kam dei ka ïing trai phi. Shi ra. Shi sa, ta sniam sa, kat ba lap. Kat ba don jaka ei ba sah. Kat ba don jaka, kat ba ai, kat ba ai ruh shong. Sah la sah. Bun tang shu chong mat beit man sngi. Ka thiah ka dem kum biang shu. Ka bam ka dih kum biang shu. Ngam bang shu ka bam ka dih. Shu mat kai klit klit ka char shu. Shu kan im. Ne khlung kumno hap shu ïa pass phi kumne beit. Ta la ïam ha phi rah kine ki khun. Ne khlung ba dang rieh kane um kynjah kmie re ba. Kynjah re. Ne bor Blei phi mo. Dei ka bor jong Blei na tu saw bnai haduh san bnai khlem jam khlem ki. Phi ri hi ma phi beit. Nga tyllit ne ka khar no ba shen chong tyllit beit klat ai bam beit. Ïong ïoh pisa ïa sat pisa ruh 10 20 thied biskit pyntih thiah um. Te thiah miet ne em dait pyrjong re ba khlung. Tap pria ruh don pria ïa lang kane ruh. Ha? Ruh don pria ïa lang kane ruh. Oh, don ka masari kawei. Don masari kawei. Ïa lang kane ïa thiah lang beit shu. Baroh beit. Baroh beit shu. Bam cham bang thiah ïoh thiah. Ta pun shong beit. Ka jingjar ka jingsat. Sngap na ïam ra mo. Ba na ïam ra mo. U ba ra mo na ïam ra mo. Ba sa pyrshang ka ba ba mo. Te ma ban ong kumno kumno ruh ngim sngewsih re, hynrei to na ka liang ka jong ngi ha kaba nyngkong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kaba sa shisien ha kaba kum kane ka por la pynshem ïa ngi ïa phi ha ryngkat kine ki khun ki kti ba ïa ki jong phi. Te ngi da kyrpad mo. Kat kane ka jingshem jynjar, kat kane ka jingshem pap ka jong phi ha ryngkat kine ki khun kiba dang rit. Wat tang ka ïing ka sem phim don, ha kawei ka jingthiah phi ïa thiah lang khyndai ngut. Kam long satia kaba suk naduh ni khyllung jong phi dang shi snem ar bnai. Te ngi da kyrpad ïa ki paidbah ba kin buh jingduwai lem, ngi da kyrpad khamtam ïa ki bor kiba halor kiba dei khmih ïa ki khyllung ki khynnah ba kin peit kin jngoh lem. Lehse lada don lem ka lad ka lynti namar kine ki hep kiba rit kaba ka lawei ka jong ki kaba ki dang dei ban ïoh ïa kata ka bam ka dih ka skul, ha, bad kumta ter ter. Te, ngi lei ngim don ei ei ha kaban ong ha kaba ïadei bad ka longïing longsem ka jong phi. Hynrei ngi wan hangne ba ngi sngap ïa kita ki jingshem ki jong phi, kita ki jingpang ki jingshitom, kita ki jingduk ki jingkyrduh ha kaba ki khun wat tang ka patlun tang ka slipar ym don, haba ïa wat tang ni khyllung ruh ka sopti peit dang shu ai ki briew, ym dei ba ai ki briew phim ïoh ïa wat tang ban pynphong ruh. Te hynrei ngi kyrmen skhem ba ki baroh kiba jia kiba long ïa ka ïing ka sem ka jong phi, ngi tip ba kin ym jia khlem ka jingtip ka jong U Blei. Te ngi kyrmen ba U Blei un sa wanrah pat ïa ka jingkmen ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Katne phi ri phi sumar hok ïa la ki jong ki khun ba U Blei u ïeit ïa phi. U Blei u ïeit ïa phi, U Blei u ïeit ïa ki khun ki kti ki jong phi pat. Hooid, wat la lehse phi mad ïa kata ka jingeh ha kane ka sla jong ka pyrthei, hynrei ngeit ba shisien ka sngi U Blei un sa leh kaba bha na kaba bha tam namar ka ïing ka sem ka jong phi. Bad ngeit ba katne ka jingïaishah, katne ka jingshem shitom ka jong phi, U Blei un sa wanrah pat ïa ka jingkmen mo bah mo. Te kane ka jingpyrshang ka jong ngi tip kan ïalam shano kan long kumno, hynrei ngin kyrmen pat ïa kaba bha mo bah mo. Te to shu ïathuh ïa ngi khyndiat phi ong la katno bnai ba phi shu ri phi kine ki khun mynta. Ba baroh kein naduh bym ïa shong lang shuh bad i kmie. Mynta la ar bnai bym shong lang shuh kmie. La 2 bnai mynta. Thik te. Ngim ban ïa ban ai phi da shim tang kane. To, khublei phi. Khublei shibun. Khublei shibun, to sa thied khaw. Thied ki jingdonkam ha ïing ha sem mo Bah mo. Wat la dei kaba rit, hynrei ngi ngeit ba ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ka dei ka jingïeit jong ki paidbah mo Bah mo. To. Nang leit suk. To, khublei shibun Bah mo. Khublei shibun. Khublei Bah mo. Khublei mo, leit tip sngi mo. To, khublei shibun mo, leit tip sngi mo. Da kata kawei kein. Kata. Bye bye. Bye. Bye bye. Bye bye. Phin bang ïa para, phi kwah bom doh ne em? Bom doh ïa phi kwah. Doh syiar. Te Bah, sa thied doh syiar sa ne ïa sa bam lang shi khun shi kpa mo. Da ïa, da ïa. Da ïa phi ong. Ïa no da. Ïa phi. Ïa khlung ruh ne dait. Oh, phi thiah ha madan mo. Madan mo. To mo, shong suk baroh mo, Bah mo. Ha? Ha? Ong no Bah? To phi shong suk wat ïa baroh mo. Sa thied jingma ki para mo, sa pat thied doh hi pa mo, Bah mo. Mo. To. Bye. Bye bye. To, mo. Bye bye. Bye. Bye.